Kulay PWBW Tanya petang biang ya ka series kepada Sepang The Catechism of the Catholic Church. Mata kasngi ka topik kedai kumno ngilak ban keren Sepang Blay. Iki dikat lene ka paragraf jangka CCC lai kundai hadu saupulai. Taka banikong hakaban yada ya ka jingla jong ubriu kat kum kai perkhat perkasan perkhat jong u ban tip yo blay. Kabalang kapan pau ya ka jing sngo scam jong ka. Ha ka jing long kabala ban keren Sepang jong ublay. Ha ki briu barok bat rengkat bat ki briu barok. Bat nomor kata bakasadon kene ke jing ya keren. Bat ki weipat ki jait niam. Nata om tangkat ta bat ka rukom ngiong ka filosofi wat lengba jong ka filosofi ni la ban wat bat ni la ban perkhat ban perdain ban kumno bangin keren Sepang jong blay bat kumno in poi se ke jing tip ya blay nang ta sa ka weiru kar ke jing ya keren ke dai bat ka science bat kum juru ke dan ke jing ya keren begitu bom don kono ke jing ngai bat ki pom ngai blay ka baar namar pa ka jing tip jongi yau blay kalong ka balengkat ti kum taru ki komponen kam jingi ya ki tin jongi habai keren Sepang jungu kalong ka balengkat ngila ban jet kerteng yau blay tang da ka ba ni sim ya ki jing thau ki ba blay hi ula thau kum ka jing sedang kum no ngin keren Sepang jong blay pat kat kum ka jinglong lengkot jong ki rukom jong ubriu ha kaban tip ya ublay pat kum ngi perkhat Sepang ublay kebalai baro ki jentau ki ublay ula thau ki don kato katne ya ka jing ya srim jong ki pat ublay bat na pedeng ki jentau baro ki balak ban srim kumne pat ublay kham tame dai ubriu Nomor ba ya ubriu la thau hakadur ni hakajing bat kajing asrim baru blay. Tikibun sertap ki jinglong ki ba janai ki ba ngilak ban sem ha ki jin thau. Kum kajing sisa jong ki kajing sena jong ki kajing bha jong ki kajing itnat jong ki. Nomor ba kini baro kini ki phalang ya kajing janai jong blay. Di nomor kata ngila ban jer kerteng yo blay le ni tip ngin ong kerteng Sepang ublay perkam ki kitin Sepang ublay tabangi sim ya kicing thau jo uhi kum ya kita kiba long ka jing janai haki kum ka jing sedang jungi ban keren Sepang ublay no keren Sepang ublay ban tip yo ublay naba na ka jing kraw bat ke jing itnat jong ki jin thau ki bala thau ki wan na uta ubangi siu thu ba don ulong thau jong ki uba itnat kat ne la ban sem ke ne na ka kitab jong ki jing start kal nong khat lai khat ka basang ublay ulong uba palat liam ya ki jing thau baro yo bangi la ban sutu ban batai ni dei namar kata man la kapor ban pen bahai ya kar konkren jengi pepun kami tin jengi Sepang ki aka bro khoi ki ba longpa jeng kita ki ba long lengkot ki ba long limited ki ba long tang ki dur pat ki long ki bom chanai haba tak bagi berkam ya kita pengimde ban kulmar ya ka dur jungi pengidon ya ublay nomor ba utau blay bagi ong mene ublay walong palat diam kemut ya unu ublay ngimla ban penpau ya kata ke jinglong jung ublay long hadu katno ya kati jing bom la ban sutu ya ke jing long jung ublay ya ubah ngim yo i nangta ya ubang ngimla ban
kem ban pat ya kata ke jing long ke jong ublei nama ya kata ngilong kumta namar ba daka jinglong jungi kibriu ngimla ban pen pau ya kini berak khai mar ngilong tang katok ngilong tang kicing tau pen ngidon ke limit ngilong lengkot ti kiktien ki ba ngi kibriu ngi penon kam si phong blei kim biang kim da biang ban pen pau ya ke jing maya jong blei nata ka pesan ti nama kata apa ngi penon kam ya kiktien breu jungi hakane kerkom ngi pen pau ya kerkom breu jungi hapa ngi pen pau ri lajar kata ha kapakut ngila hi ban poi sya ublehi watla ngimla ban pen pau ya u ha kata kerkom kepalong kepasuk ya ya kata ke jinglong pom jukut jong di kumju ngila ban khat lene ban ken mau ya ke jinga dei bat ke jinga srim hapde unong thau bat kijin thau ya ki bai ngila ban pen pau klem da pen pau ya ke jinglong ka bom ya srim hapde unong thau bat u jing thau ong hakane ka lataran council ka pasau bat sapang ublei ngimla ban sutu bat ban bat kumno ulong ublei hendrei tang yakaba ublei umlong ya kita ngila ban pat hakar kom la ban sutu jung kipriu kumno ulong ublei hakano ko dur ublei ulong uba kumno ublei ya kita ngimla ban penpau ban sutu hendrei ban sutu ya ublei la kumno kat kum ka jing sutu bru jungi ngila ban sutu ba kini kimlong ublei lakum nu kata ngila ban poi kum kibriu kum no ngi pron kamru ya kiktin but kum no ba ki weipat ki jin tauru ki don ha ki jinga dei ber ublei ha kan no kurkom te ngila ban pau ya ki jinga dei jungi ber ublei ha kan ne kurkom jin ki jinga dei pre jung jin tau bat ki jin tau ikene de santli kimat ha kanu kurkom ngila ban keren sapang ublei te kule sibun ngin saya peteng biak